Sngangu ya ka ktin ga jonglai ha ni ka por ya ba ka ktin ga jonglai ka pen kan mau ha ga jing im ga jong ap jong pi na ka por sha ka por bat ka ong yai ne how try ubala khot ha ga jing im ga jong ap ga jong pi yai ne how try la na pi pule na nang kong korean kala nong ka ba nyo khot ba ar pu sao ka ong kum ne o para ba ngai ha kata ha ka bala khot ya wei pa wei to un yai sa ha kata ringkat bat ublai ha kata ka bala khot ya ga jing im ga jong ap pi tong in yai sa tongin yai ne ha kata ka bala khot ya ga jing im ga jong ap jong pi dan bun ba ki banget ha ki ne ki si ki bom yai ne lagalong ha ga jing shakri ga jong ki lagalong ha ka trai ga khta ga jong ki lagalong ha ka business ga jong ki kim yai ne balai namar ka dau hi ga dai ka jing bom hun ka jing bom hun lagalong ha ka jing shakri nga ong pi ki breu ki long kum ni ha ba ki duai lada kim yo hak dak dei tu ko baki ki kwak dei ki give up no lane ki shu pai din no kim kwa shu ban shakri o blame ju sngap yang o blame ju jubab yang la pai din no ngim nom long kita ki biai ne ngim nom long kita ki biai sha aga jing im ga jaw pi lada mentang yo ya ka kam ka jam ka badang duna tulap ni kwa ban yo ya ba kam he ngim sngau hun ban ka tu teng teng ni kelal nong krong ban namar wat ya kutu bangi ngi donru teng teng ngi duno ngi give up ngi kwa da ku kam he ngi let da gi business ngi let da gi air gi company teng teng ngi sha thok ngi sha shukor balai ga ja kumta namar bangim snow hun bangim yai ne agata ka bangi ngi dan kum juro aga jinglong men sim ladang ngim yai ne how try wat namut bangi ngi long kita ki ba fruitful la ga jing im ga jam pi nan ne kita ki ba sei so aga jing im jam pi ngi nam long ki ba sei so ladang ngim yai ne how try de namar kata kumbau try la khot ga jing im ga jam pi ai begin yai ne namar ba aga jing im ga jam pi ha ba ngi don aga no ga benta la ga long aga jing shakri la ga long aga kam ga jam ka ba pi trai ka de rengkat bat ga jing kerku ga jong try ga jing im ga jam pi de namar kata pi yo kita ga kam ga jam de namar kata pi shakri yo try de namar kata sngo hon na ga jing im ga jang pi kat ba utrai la khot ya pi la ga long ha ga ba pi hap ban sat pin kana ru sngo hon na ga ta la ga long ha ga ba ngi hap ban shong yo ru sngo hon na ga ta wat thok wat shukor sngo hon bat ka ba dei hok ga jang pi la da pi dei pion la ne pi dei mano ru pi dei officer no hi kai la mano ru sngo hon ya ga ta ka ba utrai ula ai ya pi namar tips kam bar klam gijing tip gijong try bar klam gijing ku gijong try pinam yo namar kata to ai begin yai ne begin long kita ke say so namar ka ktin ke jong blay ka pen kan mauru na ka gospel ke jong yones kala nong ba khat san ke khot ke ban yo ko ong kum ne lada pi yai ne hanga bat ki ktin jonga kin yai ne hapi ya ka e ru ba pi man pi pan te kan long ya pi lada pi yai ne hanga ong try bat ka ktin ke jonga kan yai ne hapi ke baro ki ba pi pan kin salong balai ki breu kumbang ong pi mene ki give up no aba ki pan aba ki duai ki ni ki se ki ba menta marsin duai de ban long hang to teng teng utra shimpor kwa ban tas ki jing im jam hadu kat no ngi shan ya yo trai ngim la ban yai ne ngi give up no teng teng aba ngi kwa kam palat aba ngim yo kam ki jing im jam pi duai aba duai teng teng myo ai tu kam shanon poi let dak jing start ade pha kenya pha lo pha kriam ha gi brio ngim yai ne bat utrai balai ba ngim sngohun ka don bai ke tu kom sim ko bom ju hun de namar kata para shakri ai ba jing im ga jab pi ngin yai ne how try la da ngi yai ne how try am ga jing im ga jab pi ka long ba sei so ka do ko khot ka bana jrong ko ong manga ngalong ding so wan ma pi kitnat utawa yai ne hanga bat manga ha u usai so shibon na ba klem manga pimla le ru am klem mutra ya ga jing im ga jam pi wat mut bangila ban le dala de na mar kata kita ke ba yai ne how try ki sei so shibon klem manga wong try pimla ban le pila ban long jong ko perthai tang sisteng por pila ban ruspa tang sisteng por henry da pila long ki jong try pi ruspa agar ke perthai pin ruspa ha banang amen namar kata ai bagi jing im ke jang pi ngin long millionaire hakani ke perthai ngin long millionaire happening amen ai bagi jing im ke jang pi ngin yai ne how try ubat dandut ike baro namar balada ngin long kita ki beruspa hakani ke perthai ngom pi lada ngim ruspa pat happening ken mau ngilong thali ngil mla ban le am ban long ki ba sei so aga jing im ke jang pi ngi don kam yo try
ban long kita be fruitful lagi jing em jam pi I don kam yo try ban yo e kam ka jam ka ba biang ka ba penhun ye ka jing em ka jang ab jam pi oi pi ka ba don kam yang ai pi ka long yo try I don kam yo try teng teng kam ju penhun ye ka jing em ka jong breu kat badang yo kata dang kwa kat badang yo kata dang kwa balai ka long kom ta namar bangim don yo try ka don ngim don ka men sim ka jing suhun namar habang ila don yo try ka jing im jing ngis nguhun te namar ngitip ba ka ni ka jing ai ka jong try ngas nguhun kat ka ni ka bo try la ker khu yang teng teng ngim ju nang ban ai ngo yo blai mar balai bangim ju nguhun ya ka e bangi iyo hendai ki bri ki ba la don yo try ka jing im ki nguhun kinang ban ai ka ne ka dei na matau try ka ne ka dei ka banga penon kam ki nguhun kum le shibon try ka ni ka ba me mala ai dan bun bhai ki bri ki bom ju ai ngo yo try ka ne ka dei ka banga ngayo te ka ding belai yo jonga oi pi dar klem try pinam yo e ka to namar la try unam ai pi ka met ko sha ba khlan pinam la ban tray pinam yo tulap haba pim lek tray pinam yo bible la haba pim lek tray sngangu yo try tang haba ngila don ge met ko sha ba khlan yo de namar kata yaine ak ba try la khot ibi compare ka kam ka ba kumno pi tray compare pi long ba kumno ka jing em la ne pi long ka ba kumno ka jing em pi hendra yaine how try ka jing em pi yaine ak jing shakri ka pi what give up la try umpat jubab pi mentayol siu jubab pi adin san snam amen la try umpat jubab pi lasha yo siu jubab la shisgi hendra ka don kam ka long yaine how try compare para shakri long ge yai sha slam ba try mau try unle ek ba kam krau hadin jawata amen ta ai bo blai dong yo ka brom ling bai ni ki tien kam tam le nam tang jong pi ba yo sko u blai dong ker khu pi amen